Kum ka PUBG. Every year she update a new version. La wan. La wan te ni, jingthait jingthait ïap shat jingthait ba. Are. Jynjar apa mynta? Jynjar te. Thok ron thok buya. O pa. Ba phi jynjar ban thoh ding ïap kumne te nga mut ong ba long ong pa ngan wad nongïarap thoh ding ïap noh ïa phi. Sba i kpa jong ka khyllung ba nyngkong ruh ym don re te mo. Long ong pa. Ha? Kumno mynta khon? Tang tu khon ba nyngkong ta jeng sop pat ïoh rkhuin bha phi ong mut thut bro thymmai biang. Ban suk ma phi kynta. Phi la kwah ïa ka jynjar. Te ka nguh liang. Kwah ïa ka ma dei mata bym lah long. Phi te pa. Nya. Epan! Epan! Iba, ngi don paikhana. Don i. Bro, you know. Ngan mule paikhana nga pa. Dei ine kin pa i ba nga ong ïa phi duh mynne i paralok jong nga. I la wan sah duh mynne miet hi tang ba phi wan miet palat phi me kynduh re. Te mynne step ruh im pat khie thiah re phi la leit thoh ding ïap dang step. Ta ka daw kin phin sa kynduh noh mynta kumne. Paralok. Kumno dei tang paralok ruh la kloi wan sah me. Khlem da tip nga kpa. Em pa, im dei shuh re paralok te, la dei mut ong palat ïa paralok hi. Ka mut la dei u lok. Ine la dei lok pho, lok thymmai. I la dei kumta hi pa. Handshake se. Ksai te. Mar shu sdang pynjuthuh long direct ba i paikhana. Sa ba i paikhana na ti jyndong mut ong. Wan phu sa tang na paikhana hap ti da kawei. Le, le, na pat, la da chit pat. Shang met paikhana ma. Them paikhana. He? Te jiman fit ma. Ish, ba pyrkhat ni phi phai khun jong nga kumne. Te hawi ken te nga khun jong nga ruh. Ba nga la plat te phi ba ngan ri sumar phi ti khun jong phi. Ka dei hi. Ma. Kumno, ba, ba, ti khyllung shuwa, ïong kumno ïong. U, kong ïong lati te ko. Ni mynta man kein ka la ïoh kham biang. Long la kham tip bro tip blei. Ta le sak ti na la. Ngan kham ïaroh ïa i pyrsa honeymoon. Mar ka. Khon na ong i honey te. Ïa i honeymoon. Phi da kyndak mon. Mon. Ui. Ui. Sha iba. Shano kein pyrsa mynta la stiaw khlem wan ïong leit bylla nongwei na. Nga sngewsih me thuh ïa phi pa ba i la ïoh lok da kawei. Ïoh lok da kawei? Ani bun da peit dur khmat briew pat nju ju kop. I da leh ïa u khon. I sngew kum u dei khon la jong. Long mynta phi ong la ïoh lok da kawei. Ne ka khon. Phu te dei phi dei sngewthuh la no shakhmat. Phi la ju ar tylli ki dish phi la ïaid ha ka film. Ka dish 1 bad ka dish 2. Ka dish 1 ruh ka mler, u mler. Dish 2 ruh u mler. Te phi dei bun sngewthuh no kein mynta. Pynkut noh ïa ka film, nai join shuh ka Dish 3 Dish 4. Phin sa shu jynjar kai te. To pa. Ni, jynjar. Pule phi de noi. Nga oi. Ban ong mut khat ba. Phi tip ka bi. Uto u honeymoon. Uto u lok ka iba buar. To u la krat. U la krat. Kumta. Te nga pyrkhat ka mynta. Mynta ruh ngan sa ïoh khon, kan sa ïoh khon rei biang. Te bun bun pisa, pisa nga ong. To kan thei baroh kan leit shana. Ta, ku rangbah. Oh, oh, cha. Long da peit ïa tu khon ong. Ni ba bit kpa cha phu rangbah mo. Kumba ong ki ruh tymmen pa ka bi. Shisien u khon u bit tyllu tyllan u kpa. Um ju shong. Bad da u shong ruh ki ong hana u ïap kloi. Te ite u shipte kata man. I krat la krat noh. Te bym liar eh. Long ka por kan sa batai kan ïa u bro. Kata man. Shu hun ka bi. I ma pyrthei bun mat ong jynjar. Ho te rangbah. Skumno beit. Hei, ban jingmut ong pyrkhat beit ma la sngew ka dua kai nga. Long pule ke? Long pule. Iba. Ïa Stephen. Stephen! Stephen! Every year. Kum ka PUBG. Every year, she update a new version. Bad kaba pynsngew lyngngoh ïa nga pa ka bi. Te ki khon ar ngut shakhmat ka dang ïathuh te ka teng kpa. Mynta bu lai kumno ka ïoh san bnai. Ka khlem ïathuh ïa u kpa. Ka pynlyngngoh ïa nga u kpa ka ïung ka sem bu kit ïa ka lyngkor bu khih. Te ban ong ïa u kpa te kam tip. Leh kumno kein pa ba me dei shynkrung te? Peit. Shynkrung, shynkrung kong me dei shynkrung. Kano te kam dei shuh shynkrung. Kam dei shuh. La dei da kawei bynta. Dei phi ym na. Bu kumta te. Ka la duna bun eh kata ka shynkrung na ta hap wat lai ta sah ta. Dei thuh ïa nga mynta te pa u ïa u pa u. Inu khlung papun mynta. Ïathuh. Hele ïa u dei u busa permerchan marpa mo pekbe. Ïathuh. Oh, un dom liang kemian kan pekbe dei. Dei kata. Nga kemian. Wah, kata u. Mia pynbor re uta ta bun ïoh ta ktiang to dei u ïa ta ong wat. Nga de, rangbah leit noh. Oh, ap shuwa pi ong pekbe ka ma dei thuh te ap shuwa. Tang thuh. U ïa u kpa klong. Oke, rangbah ne kum kata kam suk lang. Leit noh. Ap, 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 bu leh start ap. Ban ong khon ho. Ban ong bun ïoh khon khlem kpa kam ïahap pekbe. Dem dei ne? Te. Te, donkam te ban tip ïa u kpa. Khon khlem certificate, khlem kpa te kim pdiang. Te shu buh marmar kan khas te pynkloi ki pa khlem rang ïa. Te ne pekbe. Te mynta phi bthuh ki khon ïa ka bu. Shisha kan. Pakabi pa. Pakabi. Ani. Ani pakabi. Ani. Lok sik lai adu ta.